ngai ku blei phi baro iwe piwe ki bala ban yo asnyo bat ngap yakani ka kubor step haga kateng badon bor jisu ka kubor bangan kren hakani ka por ka long tang step ngan wa yami ka bangila ban shem naga kitab sam ka bandru pulai ka ban kong hakani ka khot unori sam uyatu badang step uwan ya ka kmat try ka men sim jo ka sliang ka trang ya utrai usngau thu ban wan tang step hakmat ublei kalong ka bakodor yo usyam bakapor dang step kalong kapor ka bachar char bar ka kanja dei kum kani kapor ba usngau thu ban duai ban mislok par ublei nama ukwa ban yo ya ka bor man kasngi baula ban im bar ban yale psha ya kitma ke baula ban yakandu ha kani ka perthai ka ba usngau kum ka ri klau bat ka dor kyang udan kame ka jingrap ka jingada da ka ba wap kami ha uplay barobor sam ka ba sang de khat balai atrai me step ngan pen be yala ka jingduwa ya me bat ngan ap kami dei kan di ko pinlong badang step wan ya ka kama try ha ka jingduwa uji suru man ba udang dan na perthai uju khidang step shua ba sngi kan mi gospel markers namun kong dekat lewasan kaya tu ba ulit jaga kanja upen lut po ban wat ya kmat ukpa udan ke jing dei ke bacan bat ke jing barasenda bat ukpa uba bening udan ke jing I hadu kata kani kala penlong ba uju penmelin ban duai dang step namar ukwa ban pendap ya kamon ukpa uba bening a gospel markers kal number khat light khot ka life sun life and dream hang ni ru jisu hi kai par kwa ba kisran jung o ba kilong ki ba sharai ba ki ba duai dang step gom ka jingkan kre ya ka jingwan jung o ha ka no ba por u jisu u ong do sharai na ba phim tip lando tau try ka yem on ha ka ba la jan mi ni shitang snya ni have a rusya ni will step you of one candid unsham ya pi bidang tia kani ka long ka ji kai ka kraw yangi kum ki bangai how try jisu an wat dang step ya ka kmat utrai ni la ban yo shibun ki jingar ko ha ka met pat masim ka pen scam ya ka jingai ni yo ru ka bor ka batamai man ka step Isaya uang open sim ublay open kandet man ka step ban yo jingi kai habang ipai ha ka podang step ka dan shisha ka jimatoy ka kraw la ka long ha ka jinga day bar ka jinga jikia na dang step la ban yo ya ka ler ko ha ka wai pat ka liang la da ki dang step ngila ban pendep shibun ikam lesi ka long ka bomla dang step ban ki duwai ni wa de ka kamat try henry ka ni ka shong ha ka men sim ko slang par ka trang la dang ikwa but ni don kam ban ring brow ya ka do ha ka gospel ka chong marcus kal na kan ri khat kan dai ro betu kong kum ni team step ha ka sgiben kong jong ka tayo la pao nung kong ha ka mary ka nong magdala na ka bala be no ya ke nyo kiksu paliu jisu la ban pao nung kong ha ka mary nong magdala adin bula mi pat na kita ki ba yap dei bakala le dang step dang berngut shaka jingtep ban pensle jing ubi yo jisu I ka donut basliang batrang joka par ka jing par ka donut ka basngo ba ulapan kia ya ka na ka jing paksun lemba ki ni ki ngiyo bangi don kam basgo thu kumno
mangidei ban pen kre bani syam yau trai haba unwan day ya ke jing day ke ba im ba du bread hau jisu ya ke jing plot jing swai dan ke jing ya day ke ba jan pila ban ong ngai juduai barabor henry ke jing duai dang step kadang kabor bar ka ai ke jing doi ya uwei pa wei ubangai hau Christ Jesus bleu kwa hagini sngi ban mi ki briu ki badan ki jing sliang ki ba kloi dang step and wat yau trai ha ka jing duai ka jing ka tu kalong la de pimpat chuke dang step ban duai persyang no wat ban suwa ni shim sting ka por ka jingwan u trai ka rajan do uplay